lang ka view mo. Sing khadduh ruh. Sunset view. Sunset. Ta ka daw ym ju dei ban dih than. Ïoh phi poi kumne sha lem jing. Duba Pond picnic site, parking lot, Bangladesh zero point, Sitai, Sitai. Kane ka dei ka Duba. Kane ka jaka ka long kumne kein. Te lada phi wan picnic shane ka best bha namar ba ka dang jan bha na Shillong. Na Shillong tang 2 kynta ban poi shane. Bad ba sngi dei Republic Day te bun briew bha. Ni ka jingshit ta ka sngi te. Sngewlah shah ra ta ka jingshit. Katno tip ka ta ka temperature shane ra poi beit sha ki 25 haduh 30 trai. Full lagi briew suda. Kum ka ïew beit. Te ka don ka beach hangne jaka picnic. Lep set up kane ka tent. Kane jaka picnic ta sngi. Bun briew bha. Ngi wanrah ki tent lade, te kine dang ïa shna. Kine ki tent. Kane ka beach hangne, kane ka madan kaba best ha ban leh ka volleyball eh. Te ngi lah ban shna hi ka tent hangne. Ka tent jong ngi te kine lai tylli. Kane kawei, katu, bad katei. Ani kham tent te ym lah da shane, ym lah shah da ba shit ïa. Jaka shong swing ruh hangne don. Hangtei jaka shon dur, I love Duba. Toi pyni noh i jong jingskill. Oh, ni jingpjah. Oh, khwai la. Leh risk. Kiba khwai hangne ter, ki rynwiang ong, ki pynïang beit lain naduh Indonesia, haduh shisha neng jong ki. Ngi bym don rynwiang, da kti. Tip ïoh doh ha YouTube. Ali. Itu Crocs eh. Crocs. Crocs. Ïoh doh ha Crocs. Bas ha u shyiap ruh khuid ha u lieh ha ta. Ha? Kan shyiap jingkhuid. Kane ka spot kaba best ha. Kane kaba best ha, kane ka spot ngi shet shatei. Tangba ngi ïa dei ban wan mynne hangne, hangne ka best ha. Khuid ha. Dustbin dong tu, dei shet la wan bret dei ki, la wan buh hangne ki ñiut ki ñier plastik. Shet hangne. Mengkam ni Goa ra ni te. Wan tang ni la hun. Thik kum jong Maldives ne. Ngam ni siap ni dai. Oh, subang. Oh, bas ayu kan ni kejap. Ai la ko ajngi ni ni dah. Yang ini tep na ini, ini tep im na ini mentas ni. Tep kham sut, bor bor ini tep bor tep baka sut la. Tep swimming suit kan. Swimming suit. Tep da swimming suit kan. Buri buri jngi jama. Seburi bas mat jngi te ngi tep da ka swimming suit. Te ki la tep im ini. Ini guy. Ki la tep im. Ta, rak li. Ai, i bha la ka view la. View la di pelat bang sera. Tep no so bar. Yes. Di bela di eh ta kana. Kwah lang ka view mo. Sing khadduh ruh. Sunset view. Sunset. Ri sendura ni, bang. Lah. Tu kan tu. Sendura ni, sendura ni. Ta ka daw um ju dei ban dih than. Sei noh kti to bat noh iti bilor ndet tap. Pynang, pynang ta. Ih, dia bayap. Undertaker. Dia bayap. Cheers. Always take the challenge. Royal challenge. Back from the dead. U shyiap ruh u kham pher, kham long ni ban shatai. Kham shatai te la bun briew eh. La kham jaboh khyndiat. Katba hangne pat de ba dang duna briew, u shyiap ruh u khuid bha. Bad u long ni bha. Te na jaka buh kali. Ïaid beit ter tang katto katne phin poi hini jaka u long shyiap kumne. Tu. Ba san ki na shyiap, na ka lum jingtep shyiap. U la poi beit ïa ni ha um direct. चल। Ani kum dohkha leh. Peit shibit ïoh ngat tu rynwiang mo. Jaka ban ïoh dohkha ïoh du briew. Ha? Jaka ban ïoh dohkha ïoh du briew. Nga dep jngi. Shu wan kiew kai shane shaneng. Te kham duna briew shane shaneng. Bun sang nongkhwai. Te spngat bha. Mynne te shit sngi bha namar ka por ban poi mihngi te ka dang shit bha ka sngi ka por. Mynta te la sngewpyngngad bha, sa ban la ïa jngi. Um shane ka kham khuid shuh shuh, kham ibang shuh ban jngi. Bun nongkhwai bha. Te ka jingkieng. Jingkieng sohbar te, te. Shatei, la poi mynta hangne. Itynnad bha hangne jaka. Ngi maw. Siang bha heh bha. Kiew kai shi jrong ma. Jingkieng. Ani heh ïoh. Ani jingbun briew hangtai peit. 26 tarik. Republic Day. Peit shatei. Kiew kai na hangne hajrong mawsiang. Nga don hangne hajrong jong mawsiang. Sha harum khyndiat jong kane ka jingkieng. Nangta na jingkieng da hiar harum. Kin poi hangne u maw ba heh bha. Te ngi ïeng kai nangne na jrong ïohi kumne. Kane ka wah baroh kawei shaduh shatei sharum ngi lah ban ïohi. Ka dei ka view kaba itynnad bha ngi peit kai nangne. Ynda jngi ruh nangne ka best ha. Ni ka natural pool hangne hapoh. Ni ki lama, hangne ki don ki lama bapher bapher ki rong, ki don kiba jyrngam ba saw. Kumba ngi ïohi hangne. Peit ki don u lama ba rong jyrngam, ba rong lieh. Nangta don tu u lama ba rong saw ruh shatei. Te ym dei ba ki shu buh kumtu ïa ki rong. Ba ki shu buh random, hynrei u da don ba meaning. Ïa kane ka picnic area. U dei u lama rong stem. Fishing area, white color flag. Camping area dei rong green, boating dei rong blue, bad approach road ka dei red color flag. Te kine ki dei ki lama jong kine ki area kiba pher bapher kiba don hangne. Te ngin da peit na ki lama ruh ngi lah sngewthuh kein ba kano ka area kaba dei na bynta camping, kano ka area na bynta ka picnic. Te ngin phai na bynta shatei shi jaka shet ngin bam noh. Te katei ka jingkieng sohbar. Bad peit na shane sharum ruh La lait da ka kali. Haduh hangne te. Te ba ïeng da ka bus. Te lada ngi wan na shane sharum ruh ka lait. Poi beit haduh ha wah. Te nangta na kali ngi lah ban hiar. Te ngi lah ban ïaid khyndiat poi hangne. Sunset kaba ibang bha.